kumshi benta banyarap ya ka e ka shon jong babun kilong yeng long sem ki ba khamduna ka yo ka kot hakum kani ka por ba ka sorkar ka dak perking ya ka tre ka kta ka belas ni gi pat ba ha ka jela haka khat khandai trik mentau bana jeleo ar hajar ar khowei mi sha khmat ki nong pen ya jong ka school Saint Francis DSSC Higher Secondary School Kenton Masar i brother Anan i brother Makorius bat i ba Jornilius pasa kirasam jingarap de ki marbam kum ukhau udai upan upian ka pnyang bat kiwei de ki marbam shaki shispa tali ki long yen jong ki kmi ki kpa jong ki khna ki ba pule ha ka ni ka school kani kadi ka jingsam jingarap bala senyang raka congregation jong ki Franciscan Brothers shaki kmi ki kpa jong ki khna school ki ba pule ha ka ni ka school ki ba wana ki long yen ki ba khamduna ka yo ka kon Bari ke TV le net radio baro pi yosyo sapang kene kenyang ke jimpak mo corona kene gamde tengka Meghalaya baro प्रत्येक अवे इंडिया पर कपोटी का आसाम बिहार मध्य प्रदेश राजस्थान उड़ीसा किवी की जगह बारो किबरी की यो कने के जिम्पांग ये कने के जिम्पांग कालों अवे का रुकम किला डोन का बुन इलायो न मारबा किम सुमार हले दे ki singo sting pala nagata kadau pat kawe nagata pat kalong bun ki ke baro ki bri ke bramdon kam karkhana factory ki to ke baro lakha paisa tingar bamdon ban thir ki tiar ki tar bara gamdon yana pile se dukan to lakha kurta bun ka kaching sitom ko mar hakane ka parthai benta te a ko kam ban yara pi ke ni ke pralog pradon ko bajinjar ini ke superior jongi na Bombay kila sungai William kan baban kersan ban yarap gitu ki badon ki bapang ka jinjar ka jingkerdo te nagalian jo ki berdaro kila yarap ini iba mo ru ladon kata ka minsiam bar sungai William na kata ka daw mo yuri don lag brother la persan kan kat bala ban yarap ya gitu ki don kita citam te minta ka singi de ban ai ngo yo kan rat namar bau la ai lad yangi bandon ban sambia kene ka jidon kap te arta tru ngide bandu ay uble ganda ban pelai no yangi ne kana ka jimpa ten kabam kadi kita bambiang tambala kataru ngide on kam kan duai uble to uble da ka jingi sne jongo patu ni ban pelai yangi kana ka jinjar ka jinjeta ka jingul mar ka bappa te go paralog ngide bandon kata ka men sem ban pinmia kata ka jing ai ngo uble bani ko namar bada ka jingi sne jongo pat ngi yo ladi ya kane ke baro te ayo brother ya ko blay ba ya pi baro ila don lang preus ulam bari ni baro kum tata ka modi ngi ban persang kat bala ban ya rapi we pat kat bala ken mon na kata pat kan baro ngi don ka jingi ka chitap te na kata ka daw ngi ban siyo to mangale ne ma pi la ni ki kat bala kita ki badon kile ban siyo ulam bain island ta ka modi ki maki baro kila bandon ya kata kabam kadi ke baro arta dro kawe pat kalong ko nek bat sumar halade sumar khoi kajumpang gala na marbang im sumar halade kikul kikti baro kede ban sumar ngide ban persangkat bala ban jingai halade naga jinglo paralo te ladang ile ya kata ta kamoti ubale ta kaji isre jongo ya se pel ai no yang ibaro naga jumpang te duai lem no baro paralo naga boti ki ubale wot kor ko yangi ya fi baro ki kun kikti jogi baro kana ba kene ka jumpang pat ubale ta kaji isre jongo pelai no yang garo to ko ubale sipon pelawan bo